ngarap lagi jing sengungu yu play sai sien pat na ka por ka Bantei ka bangayo pat banyak keren bat pi lang bagan ka ktien ka ba im ka ba don bor ka jong try no pun im jing yu Jesus Christ ka ktien ka ba im ka ktien ka ba don bor ka ba khamnap ya ka no ka white lam arliang srati ka ktien ka ba don ka jing shisha ka ktien ka ba don ya ka Nongkhryiem banga nget aga ne ka singi ka Bantei fi shashkore ka ktien ka jong play ka no longer jingker ko ya pi iway baro but fi shashkore ka ktien ka jong play finang sung thu shisha ya ka e ka ba pi nget la pinget ya ka puriskam ne pinget ya ka jing shisha na marga ne ka ktien ka ba la persat do men sem ba khoj baga ne ka ktien ka jong play kan pen scamru ka Nongkhryiem ka jinget ka jong pi but ya ka e ka ba pi nget ba yu tau play ba pi nget hato de shisha na em uba shisha tingin ye pulia ka ne ka por na ka ktien ka jong play baga ta ka de no Matthews kal nong ka ba khat ar ka ne ka khat ka ba khat pra ter ka Bible ka ongom ne hakmi ushakri jonga yo bangala jied uba it jonga hau baga men sim jonga ka ngau ba e ngan bu yo men sim jonga hau bar un pen bana ya ga jing bishar hagi gentle onom yale lemne perta lemne u ru onom yo ngau ya ga ktien jong u hagalenti onam pen ken yo kha ubala mong bar onam pen lip yo saihon ubala sa tadem tatndal apen priang ya ga jing bishar hado ga jing job ti haga kerteng jong u ki gentle kenya kermen kane de ktien ya ka ba ladap ban ya thu lupa da u Isaya kane de ktien ya ka ba bang ipuli ngi I kumno ba ublay ladon lupa ya ka jing tmu nado shwa ba u Jisu unwan ladap ya thu lupa sha pang u Jesus Christ but hagane ka singi ka subject ya ka bang akwa ban kren galong ya no pi jied but kadai kata ladap pi jied ya u Jisu pinu I ki kamba jangu bala da fi jied ka berthai bat yuksoi pini I ki kamba jang kusoi do tading ta ya no fi jied kalong thekum ka sarkar mo habangi jied ka sarkar ni ai bor ka sarkar bakan sanshar lor jongi para bangi jied yuksoi ro ni ai bor yuksoi ben sanshar lor jongi habangi jied yu Jisu ni ai bor yu Jisu bon sanshar lor jongi taladangi jied yuksoi umdei bobha uksoi umdei bosngotanat uksoi udei uba penjot ka Bible ka ong ba udei unong penjot unong penyap if you play honest ka ong ba unong tu umwan tang ba untu enrei ba unyo ban penyap ban penjot ong ka ktien ka jong blay tading ta wan ban syukur wan ban thok wan ban lamler ba uno uba but yauta ka bamut latikna lupa ba ka jingjot bat ka jingyap latikna bet kan David yauta ubreu uba jied yuksoi uksoi juk peso bha ula ban peso bha da ka bo pen bit nang kong and uno breu ba kom bakla ban chit yo ka Bible ke thu shaya kata ba uksoi udai be unong peniap unong shono he is a murderer on ka ktien pareng ma murderer ka mot udai unong shono unong peniap uno ba jit upeniap uno ba jit yo ka bam jukut juta breu ka dei ha ka jingjat but ha ka ta ken ka jing kordet Ngaku abang fi ni kesingi mental fi jied what you try fi ai bor you try ban sanshar lor jong fi bara fi jied you Jisu de bobha habang ipuli ya ni ka khat mentan kan mau ya ni ka we ba u Jisu udei u shakri u bala jied jong ublay udei u khon jong ublay udei ro ublay hi udei u bala jied ya ka ba unwan na beneng shakhandau mdei bun wan ban peniap mdei bun wan ban penjot re wan ban penim maka Bible ka ong utaw ba it jonga ubaha ka mensim jonga ka sngaw ba e kan mau gani ka way haba lapin baptis yu Jisu ka wa Jordan ka sur na beneng ka dawan ban ong uni ulong khon jonga haw banga it nga sngaw ba e bam dei to sisien arsin ka way pat ka dei hawlom jonga jingpen kalador ba ka sur na beneng ka dawan ban kren biang sa hisien ban ong ba uni ulong khon jonga haw banga it nga sngaw ba e kamot u Jisu udai ukon ubala it dau kupa badeng ta kwaba nong fi bo blay ulong bo ba fi jied yo Jisu fi ai bor yo bansan shari ga jing im ga jong fi baga Bible ka ong ni ngan bu yo men sim jonga hau barum pen bana ya ga jing bi shari ga gentle ka bamut I unwan ra ya ga ta ga jing bi shar justice to the nations kamut un ra ya ga ta ga jing bi shar kan ma bo Jisu udai unong bi shar lada pinget na pinget haga sngi ka ba pinyeng haga jing bishar onom dei do way pa do blay uban bishar yafi u Jisu un yeng kum unong bishar ban bishar yafi
balada filadei shisha ki nongbut ki jong onum bishar ban penrem ya fi henre un bishar ya ka baun ya ka takan nong ya ka bau lapen kre na ka ban tagi nongbut ki jong santli ki pan sunget la fi pule na ki jong bleun ya kata but ye kita ki jing ai ki ba crowd ki ba kodor la pi pule na kitab jing pin pal dong ba ar ka balai dan do nyautli kita ki nong ye ka ba blayun ai na ka benta kita ken ki bobot yo but mdei tang hadu hang ta ba blayun ai ka nong re na do menta na perthai uno no breu bobot yo jisu shisha ka jing ba ba ka jing snai ka jong blay kan bot yo baga babel ka kreni ka tabu David ukren ka sam ka bar fulayong shisha ka jing bahaba ka jing snake and bot yu bangan yo ban shongru haga yeng ka jong ublay junam unyo ban shongru haga yeng ka jong tra junam tading ta ngi ihang ne la phi bot yo jisu phi ai bor yo bon san char lor jong phi bara ba usun char phi ni ka jing bahaba ka jing snake ka jong blay haga jing em ka jong phi lem da kum ta ngam pat ji uno no breu ba bot yo saitan uno no breu uba em ban paso ba yo so uba ai bor yo so ban san char lor jong o bagin em ka jing em ka ba ka jing em ka ba miat ka jing em ka ba kmen ngam pat ji re dei tang kita ki ba bot yo jisu la ai bor yo jisu Basan Charlo jongki baga babel ka ongom ni onom yale lemne perta lemne uai ru onom yo snow yo ktien jo hagalenti kamu lakran hang niru ya ka bau jisu on sha na ka banta ki pop ke jongi mdei bangingin sha na ka banta ka pop ke jongi ha ka jing sha kala de yang ngiru ban sha na banta ka pop ke jongi henry namar bangi bot ya usha no ma na ka banta ka pop ke jongi upelaj yangi na ka ta ka jingyap upelaj yangi na ka jing penrem upelaj yangi kai na ka du jog ding namar ba ma dala de usha na ka banta jongi kita ki bobot yo tading tala na fi bot yo trayam pila alat na ka jing pen stambam jikot namar ka babel ka ongi ni ka way baka bainong jong ka pop ka de ka jingyap ba no ubam bot yo tray ka mo lati kana be ka jingyap lati kana be yo taw brio tading tanga sunu comment siga de ka de ka sngi ka bamantam ba kani de ka khubor ka ba comment la da fi bot yo tray pila alat na ka jingyap Ujisu ka Bible ka ongom ni fi puli honest no balai ka khat ka ba khat riu khat nyo khat pra ka ongom ni na ba bleu it ka ta ka tai ka perthai kat ba la ai ti no khon ba khamar we ba we ba nget ho onom jot shu henrei unyo e ga ji embam jukot ba ka khin jo blai ga ong ni ka khat ba khat nyo ma bleu shim la pa elo khon shine ka perthai ba un pen rem ya ka perthai henrei ba un pen em ya ka perthai da ba hang ni ga ong ba we ba nget ho ula lat na ka ta ka jing pen rem ta ka de ka tam la ngi dei si sya ban ya ka jing yap lene ka ta ka jing pen rem rei namar ujisu namar bangi bot ya namar bangi nget ngi ai bor u ba unle ya ka jing em ka jongi ba ding ta ba utrai ule ya ka ta upelat yangi na ka jing pen rem pelat ngi na ka jing yap upelat yangi ke na ka jing tim jong ka jing em ya ka ba ngi yo pediang ya ka hima ka jong blai nado nang ni na perthai tadei ta ngi jong ka ta bau jisu bau ikai ya jing dwai utrai ong long kamon jume wan ke hima ga jong me hakendo kum baga long habeneng tading ta hakendo kum baga long habeneng tading ta ka beneng kawan hiara khando kamu ta ubreu na do bu dang em uyo pediang iya ka beneng na do nang ne na khando balai namar bau ailat ya jisu bau unsun syar lor ga jing em ga jong baga babel ka ongom ni hang neru ga ong unum pen kenyu ka ubalamong ba unum pen lip yu saihon uba sat dem tan dala pen priang ya ka jing bishar hadu ka jing job ka bamut unum crush lane unum khnyot lane unum pen jatno ya kita ki batlot bor kan ma wi ka baro ki brio ki emang ne ka persayam kim de ki ba khlan ki de ki batlot namar ka jing tlot ki kum le pop namar ka jing tlot ki le ki jing ki don ka jing duna ka jing bakla ka jing em ka jong ki ande jisu khlam wan ban pen rem ya kita ki brio ki baduna khlam wan ban pen rem namar ba bakla ukleman ban khnyot ban penjat na sunan ya kita batlot bor andre wan ban ai bor ya kita batlot bor da fi na pule xin jubla Isaiah lenong ba saupo ko arpundai gong bu ai bor ya kita ki basngolwat bor open shot bor ya kita ken ki bamnon ka bor mdai bu wan ban penjat na sunan ya kita batlot andre wan ban ai bor ya kita ki basngolwat bor wan ban ai bor ken ya kita ki bamnon ka bor utaw de ublay jengi ka babel ka ongkom ni wong anam pen kenyu ka ubalamang unum pen kenno ngi de ki brio ki balamang ki batlot andre unum wan ban pen kenno ban kedia no sundan andre wan ban pen shat bor bar ka ong hang ni ruem unum pen lip yu saihon ubasa tedem lani unum pen lip no ya kata ka jingkermen ka bangingi don mo ktin pareng ka ong quench the smallest hope
ma quench the smallest hope lani ban pelip no ya kata ka jinkermen ka borit ka bangidang don ho shisha habang ipet ya ka GM ka jungi ni shisha ka long thik kum tau saihon badang sa tadam la pidon na kata ka GM ka balong kum ta uplayam nau tau saihon ba sa tadam mau un persat da ka ding play hapo ka GM ka jongfi bau tau saihon ba sa tadam kan mi ka ding nang ta bat ya ka ba kata ka ding kan thang ni kata ka mensim kanang ba kata ka mensim kan yo bor ban shakri yo play shim lawan ban pelip no ya tau saihon ba sa tadam dan peneng jongfi ke jinga dai ke jongfi utrai ka long kum taru le se ngalong kristan rita ka jinga dai ke sngo kum tau saihon basa tedam sudan tangi tedam wi shakri u blai sta tedam rei la da vi but si sha yu trai fi ai bor yu trai am ban sanchar lor jongfi un persat yo men sim ba khoi ha ga jing im ke jongfi bagani ka la er ka jong blai ka la ban le ye ke am ba mdan mano bala ban le tading ta kwa ban fi ke ne ke singi kadang orang ni ke traktor ni aku company fi ma yang tahu saihon besat dem kan ni kal air kan ni ke traktor kadang hang ni bagan ni ke traktor am kadang kal air nang ni bagan ni kal air am kapan pay wat ditiki mau siang tai tak ni kita aku awan nang fi kan ni ke singi ma mental da fi don ni kal air ke jong sim ba khoi wat ya kata ka ba tamru kal air ke jong blayam kala ban le ya kata fi don ni sim ba khoi ka bor ke jong blay kan pen la ya kata la da fi don ni ka bor ban shakri u blay fi don ni sim ba khoi fi la ban shakri u trai lada film la si shaban bot yu un regal air ka jong blay kan pen la if you fin bot si shay yu om da ka bor ong ka tin ka jong blay re do men sim jong u habi yo yu men sim jong blay ulong gal air ka singi kam no ba men sim khoi wan lawan ka gal air ka be ka slap na beneng puli ka ta na ka kam ki apostle kan mang ba ar khot men kong kawan gal air ka be ka slap na beneng bat rengkat ba ka gal air ki thlik ki ba pat penat ki wan ken hagata ka jaka hagata ka yeng hagata ka kamera bat lahap ken halor jong kita shispar bungut ki badon hagata ka kamera la ahi ki kata ka airplay bala ahi ki kata ka dingplay bat nang ta kimi makir kilong tau saihon bada satdam namara bagi iu jisu bala syas din lor ka ding pna kila do jinkerman rei kata ka jinkerman ka jugi kampat do lut ilong thikum tai saihon badang satdam henrei hagata ka kamera ka baki kila syong pat ki duai umen sim ba khoi wan kum kala air bot kum kata ka ding ken ha kata ka jaka bar ki mi nang ta da ka bor ka jong blai kila let ken ban pen ki ya ka perthai bar ka wai ki mi nang ta ki da ya lap ya ka gospel ha kata ka sngi hi lai hajar ki kala ka bamot ken ha ka jing lap jong ni shispa ar phongot aga jing lam ka jong apostol Petrus bar ka bible ka ong hang ni ro ma unang pelip yu saihon ba sat dem tanda on pen priang ya ka jing bishar do ka jing job te ya ka kerteng jong ki gentle kin ya kermen te ha ka kerteng jo ki gentle kin ya kermen ka bomot ki gentle ki dei mangi ha ka jing shangim de ki ju ki de ki gentle ngim dan jing kermen henriken mau ki ne ka wei bo blai shim la it tangi ki Israel u blai shim la it tangi ki ju u jisu ka babel ka omne na ba blai it kata mde ki Israel henrika perthai ulai kata ka perthai wai ti no kon ba kamar we u it na ka banta jongki Israel ru it na ka banta jongi u je piru badai ta ha ba phi bot yo jisu ka ne ka sngi phi bot yo phi ai bor yo bara phi ai bor yo ma un san share phi ba si sin bo ma u san share am ka jing ka jong phi ai lat bo nu sim jo ka jing suk man san share phi yo diang ye ka jing suk phi yo diang ye ka jing kemen phi yo diang ye ka bor phi yo diang ye ka jing pesla phi yo diang ken ya kata ya ka bau brio onom la ban yo diang nang no nau blai ke barok kin sedang thamai ba nau blai fini ya kata ka ba phim la ban le man shwa menta phila ken ban le fi ai bor yo trai ka jim bishar ka jong blai mo ka wan ha phi bam dei ban prem rei ban sle fi ban ai bor fi bat ban pen ksan ni fi bat ban penon kamru ka jim ka jong fi na ka menta ka boram ka jong trai te dei ta la fi kwa bo blai penon kam ka jim jo fi bot yo jisu on persla evi on penon kam evi da pim dan jinkerman ma u long ka jinkerman jongi gentle tading ta ngai ngo yo blai bangi osngo ni ka khubor ni ka singi banta tading ta na do mda ka singi pendekut no ya ka no kata ka jinget ka jongpi na pendekut no ya kata ka jingle ka jongpi da ka ba fi bot ya ka pertain ne ya kita ki ek jong ksoi na mar la fi bot ya ksoi fi ai bor yu ksoi ban san share fi na la fi bot yo jisu fi ai bor yu jisu ban san shar lor ka jim jongpi ka shong ka man ka jongpi pin jet ngap pen sngo ni ka ktien ka ba em ka shong api pin jet u blai ru ju pen bor you no wai ka man lai lut ban jet te to jet pi ka ni ka sngi Iano pin shakri
Joshua ong mga bagaying jong ngin shakri utrai ngam tip pipin shakri ano andra ga nega singi kwa banong fi jied kumba jied Joshua mga bagaying jong ngin shakri utrai ngin dwai ga nega por menta bangangai utrai on ai bor fi on pen sla fi on pen non kam fi nagam daga buram ga jo ngin dwai ga nega por menta try aingo emego pa nega por ka ba kodor yaga bangiyo ako kan rat try ban pen sngo pat sa sien yaga ktien ka ba ka ba don bor ga jong me ka ktien ka bam jukala ka ktien ka ba yaine ka ktien ka ba pen khapat ingi ba try ga ni ka ktien ka lawan ga bor ni ga sngi ai bor ni ki kon jamer bakin kan tait no yaga no ko kan rat try ka ba dai no ksut ka ba dai no baman ka ba dai ko kan rat try nau tau nong pen yap nong syukur ba no tau nong pen jot try kin kan ria no anang ta ba pin bot no si sha yo Jesus Christ pin bot ya bat pin ai bor ya bon san charlor jung im jo phi ba si sha ga jing bahag ji snake jong blai kan bot ya phi ba si sha ka nge jing khu jong blai ba ga jing ai ga chu ka pen em ya phi bo na pen sla fi pen non kam fi tang ya phi en re una kar khu ya ki khon ki kti ga jong phi ya ga yeng ga sem bor ga wai una kar khu ya ge baro nam don bala an pen ki u tau ba hok ang ga kti ga jong blai nga duai ga kar khu fi ga ne ga sngi ra ha ga ne ga sngi ban bot no si sha yu trai ba fin bot yo jisu ba fin ai bor yu ba un san shar lor jong phi ba ya ga yeng ga jong phi ba ki khon pateng la pateng u trai un kar khu hallelujah ga teng u jisu amen but amen amen trai un kar khu fi ngi se du biang la shai ga sngi nga ngai pi diang ji kar khu ne ga sngi wa nom long ta gi tang nong ya snow i ga ktien ni to long pi ru kita ki nong le ga ktien u blai nam ta ga bram ju ku blai shibon amen